Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki nongïalam ba ha khlieh duh ka UDP mynta ka sngi ki la hiar sha Umroi na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki paidbah bad ruh ban pan ka jingkyrshan na ki paidbah ka Umroi ban pynjop don burom ïa u kyrtong ka UDP ha kane ka election MDC ka ban sa long shen ha ka jylla. Ki heh nongïalam ka UDP kynthup naduh u Bah Jemino Mawthoh, General Secretary, u Bah Bindu M Lanong, Senior Working President, u Bah Donbok Khymdeit, President ka UDP na Ri Bhoi, bad kiwei kiwei ki nongïalam. Bad la kyrshan lang ruh ha kane ka sngi da ka jingdon lang ki heh nongïalam ka HSPDP ba kynthup ïa u Bah Renikton Lyngdoh, MLA ka HSPDP na Mawkyrwat, bad u Bah PB Sylliang, President ka HSPDP Ri Bhoi, kiba la shim lang kajuh ka rai ban trei shitom na ka bynta ban pynjop ïa u Bah FD Ramsiej, kyrtong ka UDP na Umroi constituency ha kane ka election MDC. Ha kane ka jingïalang la pynskhem ruh ïa ki nongïalam ka UDP Umroi Circle ba kynthup ïa u Bah FD Ramsiej kum u President, u Bah FM Mawphniang kum u Working President, u Bah S Marbaniang kum u Senior Vice President, u Bah Arister Rynghang Makri bad u Bah P Mukti kum ki Vice President, u Bah GS Shadap General Secretary, u Bah Ailong Pariat Joint Secretary, u Bah S Shylla Treasurer ba kynthup kiwei kiwei ki nongïalam. Dei ban synshar da ma ngi kiba long ki trai shnong. I Bah Joy, mynne la don ba kren, JJM Nicholsoi, Reverend JJM Nicholsoi. I la ïakhun, i la ïaleh, i la dawa ha ka por ka sorkar phareng. Sorkar phareng, 45, 46, ngi ïoh independence 47. Ka India ka ïoh independence 15 tarik August 1947. 45, 46, haduh shuwa 47, ka la don ka dorbar ha Delhi, ha ka por jong sorkar phareng. Tang Bah Joy marwei, tang Reverend Bah Joy marwei, na kane ka thaiñ baroh kawei. North East, thaiñ lam mihngi baroh kawei, uba don kum u nongmihkhmat ha Parliament. Hangtei hapoh Delhi, tang Bah Joy marwei, kiwei kim don. Ym don Mizo, ym don Naga, ym don mano mano. Tang na Assam ki don, na Assam ki don, arngut laingut. Nangne na ngi, jaitbynriew ngi, mihkhmat tang Bah Joy marwei. Na ka liang jong ki party kiba pher bapher, na ka liang jong ki seng bhalang kiba pher bapher, ki kynhun kiba pher bapher, ngi la ïa pyrshah jur ïa kane ka jingpyrshang na ka liang jong ka sorkar BJP ban wanrah ïa kane ka Citizenship Amendment Bill ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ka CEC ka party, ngi la pyrshah jur bad ngi la leit ruh ha ka meeting kaba long hangtei ha Guwahati, ha kaba ïadon lang kiwei kiwei ki political party na ki jylla kiba pher bapher ban pyrshah jur ïa kane. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa kane kawei. Mynta haba nga shong hangne, nga pyrshang ban phone ïa i Deputy Director jong ka Rajya Sabha hangtei ha Delhi. Namar ba ngi tip ba ka list ha kaba ïadei bad kane ka CAB ki lah ban wanrah mynta ka sngi ha Rajya Sabha. Ki la pass na ka Lok Sabha, mynta ki lah ban pass ruh ha ka Rajya Sabha. Lada ki pass ha ka Rajya Sabha, kaei kaba ngi lah ban leh kum ka jaitbynriew, kaei kaba ngi lah ban leh kum ka state? Hato ngi lah mo ban ïakhih thma, ban ïaleh thma bad ka sorkar India? Lada ngi leh thma, kaei kaban jia ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi? Kine kiei kiei kaba ngi hap ban pyrkhat bha na ka liang ka jong ngi, namar ka ktah ïa ka ïap ka im jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar ba Ramsiej u kren barabor na ka bynta jong no, na bynta ka jong no, na ka bynta ka jong no, na bynta ki nongrep, namar ka ïaleh ïa kane ka MDC ruh ka long na bynta jong phi ki nongrep kumba la ïoh ban kren ha kaba bun ki shnong. Namar katkum ka Sixth Schedule kaba ha ka riti synshar ba ka ri India lyngba kata ka article kaba 244(2), ka la kdew shai ba ka la ai ha ngi ïa kata ka bor. Hynrei ïa kata ka bor ym shym la pyndonkam na bynta jong phi ki nongrep. Namar kata kane ka jingïaleh jong ngi kane ka election ka dei na bynta jong phi ki nongrep lada phi jied. Kumto kumba la shai kren man ka miet, kaba wat tang i nuksa i ba rit eh te, kaba ki nongrep ki jong ngi ki ïakynduh ïa ka jingeh. Ka jingeh ki jong phi ki nongrep kaba ka spah ka phew jong ki nong Umroi constituency ka la leit shabar, ka la leit ei shawei, ka long kane Ka long tang ïa u Sying ruh de. Ki ju lap ne em ba ju wad kilo ïa u Sying? Namar kata kane ka ju wad kilo ba tip. Ka mih nano nano naduh ki por mynshuwa. Kane pat de ka la long kum ka riti dustur ka ïaineh sah mynta. Da ki phew phew klur ha ka shisnem lada nga kheiñ ka la leit ei shano re shano. Te hynrei nga ong ïa phi, kane ka kam lada phi jied ïa nga, namar ka dei ka District Council kaba peit ïa ki ïew ïa ki hat, la dei ban pynbeit. Namar phi ïohi u Syiem Mylliem, kane ka order kaba u Syiem Mylliem u la ai ha u bnai September, u la ai ïa kata ka hukum ban pynbna ïar ïa ka hima Mylliem baroh kawei, ban ong ba ki nongpeit, ki nongpeit ha Ïewduh lane hano hano ki ïew, ki ïew shnong kiba don hap ha hima Mylliem, ym donkam ban ot kilo ïa kino kino ki mar rep. Lada ki nongrep ki wanrah ïa ki mar rep, la ki wanrah ka khoh, ka kriah, ka polo, ka byrni, ka mut ynda la dep thew sa pyllait biang, sa thew ïa kata ka khoh, ka kriah, ka byrni, ka don kat kino kilo sa kate. Hynrei mynta na ki spah kilo ki kate 10 kilo em. Kaei kane? Lada phi jied ïa u Bah Lamsip nga ong tang shi taïew la lah ban pynbeit namar kane ki khlem la ïoh bor nano nano. Bad ïa kano ka rukom ngin leh ka long ngin khot ïa kiti ki mahajon kiba wan na West Bengal, kiba wan na Assam, kiba wan na kylleng jong kine ki state ki jylla. Ka long ba kane ka kam ka dei ka kam thap ka kam shkor, ma ngin pynbeit, hano ban pynbeit, dei ka District Council ka ban peit ïa ki ïew. Nga kular ïa phi ki paidbah lada phi jied ïa nga, ngan leh ïa kata. Bad kin sa ïohi ba u dei u MDC uba nyngkong tam u ban peit ïa ki jingeh ki jong phi. Namar kata nga ong ïa phi, rah ïa kane ka khubor ha man la ki shnong ba u Bah Lamsip u ïeng ban pyllait ïa ki jingeh ki jong phi ki nongrep.